Ngan sa batai khyndiat shaphang ka jingpynleh ka jingbym mo. U Elijah u prophet mo. U la sheptieng hirhir kawei ka khyndai kaba kyrteng Jezebel. Jezebel bad u tnga jong ka kyrteng ïa u ba Ahab. Ahab, Jezebel. Kiti ka daw no. U ka Jezebel dei nongwei, dei Ju, ka poi ka bad u Ahab, Ahab bad tang ñiang kohnguh, u kohnguh ïa ka Jezebel ka buit ka bor, ka dei kata, ïalam paid Israel baroh, mane Baal, Baal no, u blei jong ka jingsniew. Baal Zebul. Baroh ka ri Israel. Ym don uwei ruh ba mane ïa U Blei Jehovah, U Blei jong u Abraham, U Blei sngewsih. U CM, Chief Minister, Minister, Prime Minister, u CM ba pynlong lam, ba politik, U Blei baroh sha ki ri ka ki ri. U la pynmih na kane ka khyndew prophet bakhraw. Kyrteng Elijah. Elijah, Eli, Eli ka mut U Blei jong nga, Eli, Eli, lama sabachthani. U Blei jong nga, U Blei jong nga, Yahweh. Yahweh dei U Blei jong nga. Te ka dei mo, 450 ngut ki nongkhan nongkñia, bad Elijah, tukra tukri, ot, lyngkhot lyngkhai ka toka masi no. Dei ka ding, ka wan na suiñ. Te mo. Te ki blei thaw nongkhan ki la khot, te blei man da ka ding. Ym don jingkyrkhu, ym don ka ding. La ïoh sangeh ka biang, ngan sa sbur ïa phi, ba nga leh kane baroh da ka hukum jong U Blei. Elijah u la khot, khot baroh ka ding ka wan. Ym don jingkyrkhu, ym don mano mano. Siew ding. Hadien kata, kata khyndai don riang, mano? Jezebel. Da ka daw me pynïap 450 ki nongkhan nongkñia jong nga, ngan ym jia shibit jan ri haduh ngan sa ot ryndang ryndang jong me. Te u la phet sha ka kren. Elijah. U shong kumta, u la pynpaw. Em ha ka ding, em ha ka earthquake, jumai, em ha ka lyer. Lai tylli, ka lyer, eriong, jumai, U Blei um pynpaw. Ka ding, ka lyer, bad ka ding, bad jumai. Whispering. Dei U Blei la kren haba ngi jai jai. Teng teng dohnud jong ngi kam long ba jai jai. Thiah ka khih dohnud, ba Jisu ïoh thiah ka lieng, katba sawdong sawkun, dei ba ka lyer kaba jur pyrshah ka ïing jong ngi. Jisu pat de um leh ïoh thiah ngai ngai, ha ka sim ka lieng. Jisu, peit, peit i khun jong ngi. Balei phi kawei? Ai ka jingim. Hato ngam dei U Blei Emmanuel? Nga shu ïoh thiah shipor, balei phi sheptieng? Uba halor ka kjat jong nga. Ka leh ruh ha ka bor jong nga, balei phi sheptieng ko khun? Nga dei U Blei jong phi. U la dumok ïa ka duriaw. U la dumok ka dewba. Nga dumok ïa ki. Nga dumok duriaw. Dumok ka lyer. Kumjuh ma ngi ruh. U Blei u la kren ïa ngi haba ngi jai jai. Ngi sngewthuh jingmut jingdiew jong ka Baibl haba ngi jai jai. Ba ka dohnud ka khih palat. Nga ban puson. Jai jai. Nga pyrthei ym dei ha ka bor jong phi. Jisu dei U Trai. Ngim dei trai. Ba nga la don parish priest, Nongpoh, la thoh ka jingkam parish priest, no? Parish priest is not the boss of this parish. Jesus is the boss. Go and visit him first, then visit me. Leit jngoh ïa U Jisu ha ka ïingmane, nangta wan ïakynduh ïa nga, certificate, baptisma, kito kito, namai, shuwa leit sha ïakynduh Jisu, to boss shatai. Dei ma nga boss. Nga bumbum dewmen. Ngi sngewthuh ma ngi ym dei boss jong ka parish ne diocese. Sngewthuh ma u dei U Trai jong ka dewba, U Trai ong, tang ba ngi dei ban long. To jingpule ba nyngkong mo. Batai lada phi don ka Baibl nga sa pyni ka lynnong. Nangta kawei ka pop ka sang jong ngi nangta dei kane. Kane ka khmat kam ju kohnguh ïa nga. Nga dei ban kohnguh kane ka khmat. Mano boss, une dei boss. Ma nga shakri. Rumo kane ka juk mobile. Kane ka juk mobile, kane ki khmat jong nga kim kohnguh ïa nga. Ki khmat kamon ruh kam kohnguh. 12 baje por miet, 1 baje por miet, 3 baje mynstep, hello. Hello. Hello, rayu kane. Ni kring khmat. Pornography. Lada ka khmat ka mon ne ka diang pha pynleh pop wanrah tari khlaw noh. O Jisu kumno haduh katta ne kren. Mo kwan khlaw noh. Kham ba ban leit sha ka bneng khlem ki khmat. Ban sha ka met baroh bret ka ding jok so. Ka kti jong phi shim mobile. Ka jaka duwai mobile. Ne ka kti jong phi ka mon ne ka diang phi leh pop wanrah ka tari kane orno. Balei la orno kane, kane ka kti ka pynleh pop ïa nga phata ka man leh tu, tu ïing tu bun ki ki phata tu sor tu briew tu ka long jingkiwei ruh tu long jingkiwei ruh tu pisa ruh. Ne ka kti de ka dukot ma jong nga ka pynleh pop. Kata ha ka por jingduwai mo, tapi ki, da kane tapi phi da leh pop mynshuwa, mynta tapi ruh ïa U Blei ki. Biang na da ka pop ka sang da phi leh ka kti. Teng teng tu pisa bam teng ka bam sa. Ne ka kti na ruh mynta tapi, tapi ruh ïa U Blei. U kynda kane kam kohnguh ïa nga. To aiti noh. La aiti ruh kane ka kti ka mon. Kane kam kohnguh ïa nga Jisu. Nga aiti noh surrender. Pule Job 31:1. 31:1. 31:1. 31:1. Ong ban ko 31:1. 31:1. Job 31:1. 31:1. Job 41. Kumno Job 41. 31:1. Nga. Nga la ïateh ki tang bad ki khmat jong me. Ha? Ban ym peit bra ïa ka thei syntiew. Pule biang. Nga la ïateh jutang bad ki khmat jong nga. Ki khmat baroh kali. Ban ym peit bra ïa ka thei syntiew. Ki pule. Nga la ïateh jutang bad ki khmat jong nga. Ha. Ban ym peit bra ïa ka thei syntiew. Te mynta phi thoh noh, pule noh rang syntiew. Pule rang syntiew. Pule mynta. Pule rang. Pule phi la rang ban pule. Nga la ïateh jutang bad ki khmat jong nga. Ban ym peit bra ïa rang syntiew. Rang syntiew. Ym dei pat de, ym dei ban peit bra ïa u shynrang. Shynrang ne ka wat peit bra ïa kine samla ne kine. Wat la ka don ka lok la jong, lok la jong ko ban peit ïa kiwei ruh. Da ka daw u David na bakla. Bathsheba take him bath. Uria ka tnga peit bra na kamra shane. La ïoh i sabon hamam ne Lifebuoy. Ka sum peit bra. David la bakla. Daw bakla. Mynta kane ka juk mobile, kane shi juk ka pop. Uwei ruh um ju leh pop ko, ko na ko ïa nga nga la nga. Ne ka smat ka mon jong nga kam ju ko mo. Ka war wa peit bra ïa pornography ka du japo. Leh kumno pha ko para ai dawai no pha. Tang ba kane ki khmat. Ma ba baroh ki nang sor ka Police Bazar, TV, kynthai la. Ba advertisement ruh, advertisement ruh kane. Samla ki. Ka ruh jabok. Kynthai ko, kynthai percent. Ka ruh ayu, ka ruh kynthai. Cinema ruh, kynthai se ka ruh shynrang. Wan thir mobile, ka ruh kynthai. Wan thir camera, Kano jaka? Bollywood, Hollywood mano kham likud. Disco dance mano kham likud. Bapli. Kun kin dei jong no ai kain. Namar ba ka khua ban khring ïa u shynrang ka pynthador ban ïai lyngkhuh. Mano la thoh 32:20. Pule Sirach, Sirach, oh, Sirach. Sirach. 36. 22. 22. Sirach. Sirach. 36. 22. 22. 36. 22. Sngewbha ïa u khynnah. Ka jingbhabriew ka kynthei ka pynsngewbha ïa u nongpeit. Nongpeit. Bad ym don ei ei ba u kwah nalor kata. Kwah ka jaru, kwah. Pule biang ne. 36:22. Ka jingbhabriew. Ka jingbhabriew kynthei barabor. Ka pynsngewbha ïa u nongpeit. U nongpeit surok ba. Bad ym don ei ei ba u kwah nalor kata. Ym kwah ka sasaw, ym kwah ïa mano, ym kwah ïa ka ne ma ka ïa u barabor. Jingsngewbha kynthei. Kwah synjuk ne, kwah, nang kwah synjuk ne. Haba kynthei kham ba synjuk ne. Driver u kiki. Kiki. 36:22. Ka accident. Kynthei la pass hangne. Kiki. Accident. Rayu ma ka half naked. Dei ka rian Khasi, no? Rian Khasi kot kusbai. Kaba pynthador ïa lade ban khring ban pynsngewbha ïa u nongpeit ma ka thador ïa lade. Kumno tin. Wat la ka long ka temple jong u Mynsiem Bakhuid ka sngewbha baptisma. Ka la hiar dor, ka dor jong ka ar. Mano ngi kai, ym don ba da kor Mynsiem Bakhuid. Baibl la thoh pynsngewbha. Kata kan ïai lyngkhuh kam sani. U nongpeit kham lerai na u nongeit. Ngi ba peit nga lerai. Teng teng nga dei mane ba lerai ngi tu lerai. Teng teng procession baroh ba lyngkot. Ïa ko, kaba ïoh pynbra ïa u shynrang. Dei kata pat uto u shynrang rape ïa nga, phi rape ïa nga, jingmut jong u kaei nyngkong. Mano rape nyngkong? Jingmut jong u phi rape da ka riang ka la makhor. Hapoh jong phi kam khraw ban uto u shynrang la rape ïa phi. U rape ïa ka met jong phi, phi rape jingmut jong u. Mano ba sngewthuh, tang kiba pule Baibl sngewthuh. Da ki kma jong phi, ka riang ka bei jong phi, ma u jingdud ïa kiwei, ra kawei ka ma u tylliat, ïalam ïa ka sha duriaw ba Barapani Umiam, pynngam jylliew ha ka ryndang jong ka te to ma u tylliat, pale ma ka ma u jingthut. Ma u jingthut. Million hajar ngut, police baja, polo baja, teng teng school uniform, teng teng college uniform. Hangne sopti buttons lai tylli hangne sopat lai pujangi padang ni lerai kukundar. Pynbra ïa ka met ka temple jong u Mynsiem Bakhuid. Kane baroh la thoh mynta ka sngi. Da ka daw nang ïohi nang kwah, nang peit nang kwah. Haduh ïoh HIV AIDS. 31:3, pule Sirach, 31:3. Ong ba khot, 31:3. Sirach, 31:3. Pule jam. To kynmaw ba ka khmat jylliew muid. Jylliew muid. Ka long kaei kaei kaba sniew. Sniew tam. Kaei sha na pdeng ki jynthau kiba kham rakot ban ïa ka khmat. Na kane ka daw keiñ ba ka sa mih ummat man ka teng. Pule ma phi. Kaei kaba synrakot ka mut, kwah ïohi ar ngut lyngba. Ar ngut lyngba ïohi ïa kita saw ngut. Kin dei kwah ban peit shuh shuh ïa ki lyngba, wat la u tnga la jong ruh, u tnga jong kiwei ruh nga kwah. Ki syndam ba dei, wat la ka tnga men kmie la jong ruh, ha ka jaka office ruh, ka jaka trei ruh, typist ruh, la biang hi. Dei sha lam kein, dei mynta kham jan, kham jan, hynrei kata u la, ma ka la kylla u kurim. Teng teng nongshad ruh. Pynlong ïa? To kynmaw, to kynmaw, ba phi wan. Ka long kaei kaei kaba sniew. Sniew. Kaei sha na pdeng ka jingthaw kaba kham rakot. Kham rakot. Ban ïa ka khmat. Oh. Na kane ka daw kein, ba ka samih ummat man katei. Man katei. Te kumno ine nga bakla. Kumno ma pha bakla. Nga la peit ke. Mano ïa phi ban peit, ka mon nga ke ban peit brai. Mobile. Internet, Facebook. 98% jaboh. Nga ri phi, ka dur. Dei syndang ka dur jong nong ba kham bun sien, ka dur jong ka kyntien. Dei ne em dei? Te nga bakla ïa phi ïa. Te nga ki khun jong ngi ka da, ka jaka first rank, third rank, third class. Ngi sha kaba smart class 8, class 9, mynta college BA la fail, la fail. Kwah pocket money, ïa ka jaka man ka sngi, la nga mai room long. Ji ïang la mai room long, ai room long. Tu, kane ka juk mynta. Ynda pala biang, distraction mynta. To kynmaw ba ka khmat la nguid ka long kaei kaei kaba sniew. Kaba sniew mynta ka sniew jong U Blei, gospel. Kaei sha na pdeng ka jingthaw kaba kham rakot ban ïa ka khmat. Na kane ka daw kein ba ka samih ummat man katei. Man katei. Sngewsih da la bakla. 26:9 Irma. Pule 26, 26:9. Pule 26:9. Jingawria. Jingawria ka kynthei ka paw wat ha ki khmat. Khmat. Bad ju ithuh ïa ka na ka irmat jong ka. Ah, pule dia 26:9. Ka jingawria ka kynthei ka paw wat ha ki khmat. Bad ju ithuh ïa ka na ki irmat jong ka. Ah, body language. Irmat, irmat. Ki briew la tip lypa, kane dei awria. Sniew, hei, khmat, khmat. Kane ka kynthei ka hikai ngi na dkha. Shuh shuh, 9, 9 ka dkhot 8, Sirach. 9 ka dkhot 8, Meding, nang phairanjin. 9 ka dkhot 8, Sirach. To phai lyndet ïa la ki khmat na ka thei bhabriew. Bad wat peit seh ïa ka jingbhabriew jong kiwei. Nang shuh shuh. Bun ki la ïaid bakla da ka jingbhabriew. Ka kynthei la pynmeding ïa ka jingkwah Blei. Meding. Te lada meding ko kumno, phairanjin. Philip. Pule sa wei pat, 9 ka dkhot 8, bad 9. To phai lyndet ïa la ki khmat na ka thei bhabriew. Bad wat peit seh ïa ka jingbhabriew jong kiwei. Bun ki la ïaid bakla da ka jingbhabriew ka kynthei. Ka pynmeding ïa ka jingkwah Blei. Ka pynmeding. Nga la tip bun ki case mynta, leit trei shatai Mawkyrwat, SDO, BDO. Jaka trei ka lok hangne, pok se, pok ti, ne Dumdum, ne Nongshiliang, ne hangne handai. Leh kumno father, u pa khun jong nga, bakla father. Jaka trei jngai father. Shisien shi bnai mo father. Teng teng shisien shi snem father. Kum parish priest nang sha. kawei ka jaka ka jingtrei. To, nga sngewthuh Baibl kum u pa ma jong nga sha Israel ki. Useless ban dom bitar, shoh, ynda la. Ai, prevention better than cure. Ba nga pynïatoh suti nga kylli phi dei nangno na Jirang. Phi dei nangno na Pohkseh. Phi trei ïu nga trei Jirang Block in man ka trei ïu nga don hangdai ne man sngewbha pynkynriah noh sha Pohkseh kin. Hapoh u ju tnan u tnum tyndai kin. Phi trei shatai jingpynshoi ha Jirang Block. Phi trei ngan tam Pohkseh ruh mynta ïa phi ïathoh soti. Ka ju ka jaka don don no. Sadu, te kum u pa mynsi nga ai kat kaba la ïoh bakla. Bun ba di speech kum bishop kum soti. Appointment hangne hangtai. Nga dei school. Ïa kano school. Kat kaba la ngo. Lane te ban ïoh kot ka sha ka ju ka jaka. Kaei hangne shong wai phi shong arngut. Ne phi wanrah hangne. Baibl la thoh ki dei tang ba. Tang ba Baibl la thoh tang ba ka ktien Khasi kaba shai. Ynda ka ktien phareng ka biang, phareng ruh kam biang, Greek ka biang. Under the same roof. Uju u tnum tyndai. Ngi ki longkmie ruh teng teng ngi bit, balei ngi bit, ngi pule Baibl. Deuteronomy. Nda pule Deuteronomy. La kata Baibl la pule ka wan man ka jingmut jong nga mo ka ktien pule ka wan. Hai, bit, bit, bit. Te ngi pule Baibl, Baibl te ka ktien pule ka man. Ha kitab Deuteronomy la thoh, la thoh kumno, la thoh kumne, ba, baroh arngut minimum. Shisnem. Eh, kano snem? 24:5. Deuteronomy 24:5. 24:5. When a man is minimum. Pule, pule, u ka ktien Khasi. 24:5. Haba u briew u dang shu dep ïa poi ka, poi ka, um dei ban leit rung kam thma ne um dei ban pynkit kam ei ei ïa u. U dei ban laitluid ha ïing shisnem. Shisnem minimum. Ban shong suk ba la ka tnga kaba u la shim. Minimum. Minimum 1 year. Kano ki parish priest sngewthuh. Kano sister sngewthuh 24:5 pule. Haba u briew ne ka briew kajuh dang shu ïa poi ka, shu shong shit, um dei ban leit rung kam thma, ne um dei ban pynkit kam ei ei ïa u. U dei ban laitluid ha ïing shisnem, ban shong suk ba la ka tnga kaba u la shim. Ka daw aïu? Kato soti, la dep sha to soti, taïew ban swan u leit sha Germany, yes. Kaspar, u tnga jong nga manager State Bank India ha Bombay. Ka lok hangne ha Nongrah volunteer. Phi kwah ka spah ne phi kwah jingïashong lang lang. Parish priest um sngewthuh. Bishop ruh um sngewthuh, ngi ka kiar kun. Oh, pyrsa jong nga ba ri spah. Ka ksiar don shibun dollar, tang ba la jot ka ïing ka sem. U don taxi, sumo, Bolero, Scorpio, hynrei man ka sngi ka clean. Ngim pule Bible, ngi sha shukor nadong shadong. Kino ka ktien jong nga mynne? Sha shukor. Ngi ka jingmut jong ngi kam da ïalam da ka ktien U Blei. Nga ka biang pyrsa ba ri spah, SDO, BDO, police escort. Hynrei kim lah ban shong lang shisien. Pynïaid klas. Ka daw ïa u 24:5. Ka sha ïa phi leit kano kano ka ïing ka sdang 24:5 kan sa wan biang. O pyrsa. Ïa ki ko. O mama. U Blei. 24:5. Kham ba shisien. Hala ngi bam tang ka jali song kan kanai da ïa ki. Ni ko dok lang dos ki, dos ki. Dok lang dos, dok lang dos ki. pynkhlaiñ ïa u, wat pynkhlaiñ ïa ka. Ngim sngewthuh Baibl, ngam ju kynmaw pop ïano ïano ruh, namar kine ki nongsharai baroh matla kim tip Baibl. Ïa kumta. Kano mo don Bible study? Bible kaba shai kata ba. Te kumno la tip kumno kumno batai. Ha kawei ka ïing ka sem nga la kynmaw u pa u trei CRP, no, army ha Kargil. Man ka taïew man la u bnai ki la phaw to army, no, se navy ki la phaw pisa, 20,000, 30,000, no, ATM card, ngan ba de, no. Telegraphic transfer pisa ba de, no, pisa ïoh shibun. Ma ka sna ka ïing ruh pa ki dulan. Ka dei ruh la tip. Bole army, no? Ynda 10, 20 snem dang ki kum. Father, man ka janmiet ngi phone markylliang tangba um don hangne, nga shong lam ba kam ïa ba duk so, ba duk so, lai kylli, ba ïa de. Haduh mynta ngi ju pun kul ba leh u maw don ha Kargil. Phi kwah ka spah ne, phi kwah ba ki dulan ne, phi ka Scorpio ne, khun. Ka khun de ka jingïa jong U Blei u soh ka kpoh. Pule Bible ong, sngewbha, ïa kata ka kam. Resign, ram u kiew la biang. Hun, hun shi kurim. Ïa u la klim hangtai. Karbi, Punjab. Wan phai ruh hangne, HIV. Oh, experience U Blei ka ïa. Bun kine kam mynsiem nongpoh Paris. English Paris ruh. Ong ka chi Karbi bun ka Paris haba nga trei nga ïohi kane. Ïa shu kane. Ani fa. Nga sangeh noh. Resign, shi snem, ne, ïa phi kre ka wang phi, shi kurim de nong nga ka ju ka jaka. Ïoh phi kling phi ba ling ki. Ka spah shibun pada, ka spah shibun. Ki kun ym don pada. Nda lem ma phi. U kso kam ïoh leh, ym ïoh. Kum phareng. Kohnguh Bible, wat kohnguh Father Johnny, kohnguh ka ktien U Blei. Jingstad mynsiem. Hangne la thoh kitab Tobit. Phi kwah ka khun ne, phi kwah ka spah ne, phi kwah Bolero ne, phi kwah dollar ne, phi kwah sati ne, soti ne, juti ne, phi kwah ïoh, sngewbha pule kitab Tobit. Tobit kitab. Ayo Tobit. Photo sendon Tobit. Tobit kitab la thoh, ka lynnong 5 ka 8. 5:18, 5:18, 5:18. Tobit 5:18 ka 5 ka 8. Wat kynton sa kynton pisa. Hynrei kheiñ ba ka long ka synrum haba ïanujor bad u khun jong ngi. Wat kynton sa kynton pisa. Hynrei kheiñ ba ka long ka synrum haba ïanujor bad u khun jong ngi. Phi kwah ki khun ne, phi kwah sun pisa sa pisa, kynton sa kynton pisa, 20 lak, 30 lak, hadien kata, nang kpa, ngin sa tei, ka ïing pati dulan, sla, tachu, bad ka kper, itynnad, pisa, pisa, sngew pisa. Sngew pisa, pisa. Pule sa wei pat, 5 ka 8. Wat kynton sa kynton pisa. Hynrei kheiñ ba ka long ka synrum haba ïanujor bad u khun jong ngi. Kune ka khun. Ba sngewthuh mo? Te bynta bun ki long kmie kim kwah ki khun. Khamtam de nongsoh. Ki khun ym don. Pisa don. Ka spah don. Paki don de ki khun ym don. Ngi bakla jong ngi. Balei ngi bakla? Namar ngim tip ïa ka jingthoh. Sha shukor. Sha shukor. To, mynshuwa ki kmie, la mut ki khun. Ngi mynta, shu khun ruh shu thoh. Mynshuwa i mei, tang phan lyiur, phan stem, Tang ka khyndiat, no? Don ka khyndiat. Hangno ki khun ruh, phra sien ruh la kha, mynta ngi shisien ruh la kha shitom. Mynta mut kiba don. Ba ngi ba ngi la kylla. Hato, mynshuwa i mei kham duk ban ma ngi kein. Mynta shibun ka spah ki khun ym don shuh. Mynshuwa duna ka spah ki khun don. Ngi ba ngi. Ka spah. Kumno Father nga pynstad ki khun haduh MA, BA, bai skul, bai lynti, ani shitom kin kli Father. Te iwei i khun ruh shitom Father, ar ngut ruh ym lah ban mutdur Father, ka bit ka ba kine ki khun baroh. Kwah enjoy, enjoy Father. Ka mut ki khun ym hap jingthuh, ban leit picnic, ban leit outing. Ngi long selfish mynta. The selfish one. Kwah ban ïoh jingnang jingstad, ba don pat kito ba don marwei arngut jingstad pat. Jied pat Blei na kito ba bun. Te phi kawei jingkren nga pynkut noh, bun ki ban kren, lehse shaphang kane ka khmat mo, kane ka khmat tang ba ka por kam shai nga la thoh shaphang kane ba ha ka por. Ha kawei ka longkmie, ha u snem 87. Kut Pdiang sa Pynbeng Mawryngkneng. Oh, Mawryngkneng. Mawryngkneng, Mawtieng. Haba nga trei shatai. Iwei longkmie ba trei ha Mawryngkneng block. Soto Mawryngkneng block. Support kin mynshuwa kin, por hala u Sai, Father mo. Father mo. Eh, Father Mat. Wei long kiwei, nga la kyrkhu kawei ka ïing ka sem. Ha, Mawryngkneng shatai. Nga la kylli ïa phi, katno ki khun jong phi kong? Oh, ngi khatphra kein, khatphra te tang iwei khun. Balei iwei khun u Blei khapnap ne ba spun? U Blei ba spun, u la ong ha ngi ka kyrdan nang roi, nang kha, nang roi, nang kha, u Blei ba ngi pat dei. Ngim ju nang roi, ngim ju par, ngim ju heh, ngi don tang kawei ka khun. Balei kumta? Namar nga la ïoh television, nga tabo ki mai television ki ai tang radio. Ka Mawryngkneng block ai radio, kayu wasak tomi, chubak tomi, wan. Ya tomi. Katu mo, la shu ban pun pun. Family planning, no mo. Hadien kata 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 ni ka jaw mat. Balei phi jaw mat kumar u Father Johnny? Tang kawei ka khun kynthei, kynthei kawei ka khun kynthei, shiteng kli Father. Kane ka khun kynthei shu, kane ka kli jong ka, naduh ka sngi la ot ïa ka. Maka shiteng kli kumno nga dei ban trei dawai na Sanke. Kumno mano u pyrsa un sa wan kham da ne ka khun kynthei jong nga, nga la kynduk khun mynta ym don sa kawei mujli. Tang substitute um don kynduk ka pher ba heh ba heh Father naduh Syrngam ne haduh Mawdikia mo. Hani nga bakla. Da la sango ki khun kam ïa hi wei ba pang kam ïa dai ngut. Da wei ba khun nga la bakla Father. Da la shi ba. Shalom Aleichem. Ini baru kerja nama apa ngin ti ka ring ko. Terus, kamu ngin ti ka ring ko. Dan ni wan baru koi Meghalaya ne manda Bible study ngin ju bakla. U Blei un sa map ïa ngi namar ngin tip Baibl. Lada ngin tip Baibl, ka dei ka bor U Blei. Ka bor ma U Kpa, bad U Khun, Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi ainguh ïa me ko Jisu. Me long nongpynshai jong ngi. Me long nonghikai jong ngi. Me long dawai jong ngi. Me long dawai dashin jong ngi. Me long nonghikai jong ngi. Ngi sngewnguh ïa me. Ngi sngewnguh ïa me. Ngi sngewnguh bad kohnguh ïa me. Ngi sngewnguh bad kohnguh ka ktien jong me. Ngi ïaroh ïa me U Kpa. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid.